Nyongut ki mesin breu gila doe ha kane ka jingja. Kublai shibun ya pi baro ki bapet ya kane ka video da ka jigar parit ka jong ai pi baro ki bapet ya kane ka video snoba ban ai ka jing kersat ka jong pi dak ba pi share like ba subscribe ya kane ka channel. Kane ka de ka jingja ka bas ngosi palat hanong ba Bengaluru ka balaja ha ka step si thoding ka khatlai tarik rumpang ar jaro punriu. Kane ka jingja ka pen kan mau yang i halor ka jingma habang inya kali palat put. Kane ka aksiden ka lajia ha ka por sau siteng men step Hakawai Kalenti, Tauring Road, Kabadon Hajan M Satyawara. Katkum kajing tokit jongki pulit kena kajing ja kadai nak kadaw kajing pen speed ya kakali. Kakali Mahendra XUV 700 kabanya haka jingstet kabahadu shispa hendrupo KMPH. Kalalek tenra ya kawai katuk-tuk nadin. Nongnya SUV uladu ya kajing kontrol bad ulalek tenra penban ya kawai kakali. Ka jingklan jong ka jing pen speed kala pen paj hadu ya ka syaka jong ka trok bat kala pen kala lengkot lengkai ya ka ki lengkot lengkai na ka trok kila pen long ya ka wei pat ka kali Maruti Brezza ka bawan nadin ban ya bid bad ya tuk hulang nyongut ki mesin breu kila doe ha kane ka jingja kentup ya u gagan u badang ar pendurus nem karta unongnya ya ka tuk-tuk udairu supervisor kat ba udang wan pai Naka karkhana hadin balawai duty Hendrungut kidai ki kena school Kibadon hapok ka SUV Kiba kentup ya u Ashwin Ahan Bat u Ayan Baharat Ethan Bat u Muhammad Farhan Sheikh Ki pulit kia tu baka kali SUV Kabadai Kabanya da uwe Naki kena Uba klemdon ya ka laisen Nya kali Ki pulit ka suli bele Police station kila register ya kane ke kes Kadau kabah kemat kadai kajingnya kali stet kabah palat. Nongnya ya katrok bat ki badon haka Brezza kila mensau. Hakane kajingja. Kublai shibun ya pi baro ki bapet ya kana video. Ngin second dupat next video.